sempat kami besuk hukuman di mentah kami kajing puli kadina kitab hawar ti ngakren ni pi ba borobor bali ba ngakwa ban thaw ya ka secret society jong kajak bendri lo jong namar ba habang pej ni snei bun ki basya penduk mensiem bun ki basya keren tomet bun ki basya keren podor bun ki ba kam kan snap ki brio ki batrai si tom la ne ki ba kwa ban job ya la kathong jong ki deina ta kadaw bali banga satha ngakwa ban thaw ki secret society namar kanlong kum ka jing hikai ki ban persngu thu kumno bakin long confident yila dia kumno bakin scam hala dia kumno bakin sngu thu kin perkat mende ban phai sakadiang ni skamon ban pej ikiwe ne ba utai ukil ne yu concentrate yala dia yaki kam ba fitrei nang ta lada phi nget phi don kat ta jing scam ka jinget jong phi hau blai am nget bitang yu blai lada phi nget tang yu blai but what ngap ikitu jing kran ju kibrio what you pej hiru ya katoka ya kitu comments ba ki penok mensiem ya pi nei da pi pej makana da pi don kat ublei pi IT hau blei met mensiem nei kenom la ki borjun ka jing dom kenom la ara namar bonsen hi kitu ki ba penok mensiem ya pi hale ki la bande brio ba don ba em ki ba trekam suka hale ki don ki brio ki ba bisni ya pi pinkiu deina takadaw ba balei ba bon hi ki brio jungi ki sa penduk mensiem deina takadaw kani ka jinglong ha ka brio jungi ngi sekala no mensiem ngi sekala do jingkermen de ki brio jungi hi ba keren dia deina takadaw ba balei bangang ongi pi ba ka secret society ki bangangan thau kan long bet kumnu ban persung thu ba kim dei ban le ran ban tre ka kam ti ki kam ki don de ki pau haja teli hne khli jong badeng hanre ba phimyang en pi long persya ban ti wat ik bang tiap ru ngam ya thu badina takadaw ti menta haba pi le pi kam pi don kataka kathong jong pi shua ba phin kiu shaphrang ban scam la ka jong anung rim nai kwa are ge jong kiwei hanre to bu jingmot hala kata kathong ka ba pi don la banyo ekatei trei shuai kani la trei kani nang ta trei katu pirakiu katu tres katu pirakiu katu trei biang katu ti hadu ba pinda poi ha kata kathong kaba pi don kata ka jing thumu wat juli pan na no namar bali pincha keren ben ban ngai iru ha Facebook mo basa keren ben tu ong bai nang perkhat mama ba kumta wat juli kmil tiri kibrio wat kmil ti no inoru hun halai jing yo hun halai jong i jing trei jing ta hun hala ita i ya ka hun hala ka jinget jong pi hun hala ka jing song tho jong pi wat ju kwa lalot jong kiwei dei nang takadaw bali banga ngadon kam haban pensung thu ya pi ki samla klom kam kumjam da ka ba phile kumta nei ki brio ki ba don spa ki ba hair spa ki ba snow start ki ba yalam bakra pi ban shutit khli kumtu kuma thiet blang thiet masi kumtu thiet snyang thiet ki siar kumtu kamot kinom la shu pensung thu ip dei nang takadaw bali ba ka im bat ka kata ka jing kwa ka thong jong pi ya ka kam hi nong kong ka de ka kam ha ka jing im jong hi bali bingi sai elam bakla kum tu nong kong ka de ka kam tel de fitre ya ka kam khlem jing le ran nei bat phim le ran hiru ban kran ban khana hala ka kam be pi concentrate ya ka kam hang ta hi suki phin sa scam hala ka jong nong rim hanre da ka ba phile ran pi sa elam bakla o metre ka tu le ran o metre ka to mem le ran re o men le ka to ni ngale ran me u ngan le ka to ngan le ran na mar bale ngan ong ipi kani kadi guwe kan kusa bangan ong ipi ba lada u ofsar usong kasuki uyo tulop daka ksiarne uyo tulop daka pisa haba uyo tulop daka pisa te kadehi ka pisa te haba umushi usu yuti uyo tulop daka etnye uyo tulop daka pisa uyo hidaka pisa te kan pher ayu ka kam haba fitrei ti kani ka jing sai lam bakla jung phi ban pelengkho mi ki jumut jung perkhat jung ki khon ka bri trap ki khon senrang jung ka bri nyu trap ka don kam kata ka secret society ban hikai ye phi ban nom le ran ye ka kam namar ba ka don sibon nda ka ka thong jonga ka kaladon bangan tei ya ka jam jungi nda ngala yo thiet aka jong kamera ngan yo thiet aka jong ka ka ba ka jong kamera mot ngan thawel ka jong ka YouTube channel ba ngan pensai pi ngan ni kai pi nadu ki kam ki barit hadu ki kam ki bahe nadu ki kam ki barap nadu ki kam ri jingri ngan sai kai pi namar ngai i ba bun sien hi ngapet ba
teng haba ki syahi kai ndawan sa snong ndalayo itu jingirap ladep trekat tu melak ban kentiu melak ban kiu melak ban yu namar balai ba kim semla budin kamut kila ai kum to ladep katu tang ban yu nam yu buram handai kim semla la budin handai ngan ong ipi lada pi slur ya katong kebangang ngadon lada pilong ubri ubom le ranchu lada pilong ubakloy ban wani kendu bani kran markman ngan ong ipi dagi pau hajar teliki kam bat katong kalong bet ba kai kaba ngikren kai kebangang kren ngale ru ya kata Henry om kitu ki babang tangkani Henry ki bale bet tangkum no ban pojaya la dia bat banyo mentoy la ne banyo pen I bangal ale kata ibadang inju kren ni kata wal dai lale inju kren ni kata namar balai ba bun wadi kebangang la ale ngam ju kren ni kata namar kejing kerku kalong nalendat kalong no te de na kata daw katu kejing ruai ba ruai urana waro pede mo kum kamana bahap nabneng ondala dei kapor habas pak kalabe omdon jakabu jakatep ngam syempoi perkat ngam syam kmi lenti kenrat ino men sim kam diau kam buko dena takadaw balai bang sarwai kata kejing ruai ba ya ka eke ka ba pi don ka thong bat ka jinget jung pi ka tang hau blei wat sai lam baklah hano te kamot sisin ka sngingan ong ipi pai yala ka jinget siakan yam tanrai kebangangan lej ban hikai ki bat ha kata kapor dei ban yalam baklai ke dei ban lej pen bor ino dei ban pen skothu baklai ino da kabor skothu inala de ngap perkan puson nala dehi bat bapin laj na kajing sa elam bakla namar gitu kibriu ki ben bai kamot ki ben bakho ye pi la ne bakaran ben kren tomet ye pi gitu hi kidi ginung ilam bakla ban penok men sim ye pi te wan nda ibadang idalap ikatan ra lejong ila spong ye in sapais kenem tanra bat ka secret society kebangang hikai kan long bai tangi gitu ki ba wan ha kata kajing hikai bat kakam ka jam kabangingin penseng la ka jong ka kam ye pi bat pinom ki khuslai bat ai gitu ki mentu ai gitu ki nong iram bakla mari ram mari kerkat mari hala Henry pi em hala ka jong ka kam yai minot top hadu banda poi ka thong hadu ba kana bah ke imlang salang te dena ka daw ba ka jing iram bakla ibadeng iktip bah tip bah ki bro Henry namar ba ngamla ban urlong mlak ban urlong ya ka secret society jonga dena ka daw ngasngap bet namar ngatip lupa ba kinong ben nong kho le kibun Henry nda ngan sakarpat ya ki no ki bakloy lani ki ba don ka mensim yarap lem ban pankre ya ka we ka studio na ka banta bangin ya tai ban kan long thikum ka show ka ba ngin pensai ya ki pat ba bro ban ngan let ban pensai po studio ban ngan khot ikiru rang ba kiru kan thei kiru temen ki ba i yala ka jong ka jat ka khong bat yala ka jong ka jat ben riu bangin ya tai ha kata ka studio bat da kata ka jingle jingkam jongi khnang ba ka pateng jongi kan im khnang ba ki longdin mandin jongi kin ba khnang ba ngin ai ka kam ka jami ki kun samla da ka jing yarap hi pramangi omde da ka bakmi ti no sto balai ki kon ka bri nyotrap ublei doi i simla ino dena ka daw balai upha yanga balai ngalong hang ni balai ngaman hang ni Henry wal da fikran ben ru nei kanor ni finom la re namar balai ngangan ong ipi hang ni la kha kum umram hang te la kha kum siem ndan batip mana manoy kata amdan batip tang ublei hi ubatip dena ka daw fin penok musim kum noy badang kanno sin ki group hilai tai sautli ki group ngila da bi tai Henry filas ngoto ba fimla pinakwa bani lambakla wadi lambakla the king is coming. Dena takadaw. I'm back. Dena takadaw. Bangangan ong ipi lada pi penok mensim kat no kanor ni. Walda imei pa injingan nanga. Walda kin men para injingan nanga. Walda ki kon katanga injingan nanga. Ublei udon kat nanga. Dena takadaw balai bangangan ong habanga i yala ka ka khong nganom la ban i dali leiru. Yala katanrai nganom la ban klep dali leiru. Walda kitiki boj siantis new jong ki bor ki banabar kiwan yalam bakla kiwan paria ya kejap benri jungi nganom ki dali leju wala danga de ban yapru ublei utep kambahaya kajing im jonga
day mano bala ban yalam bakla ya ke jimut berkat jonga bat ikaman sim jonga ngadon ublay don rekat ban nga ya hala ka jing lai lut nga yalam ye kibriu ha ka jing lai lut ban ngan yalam ye kibriu ha ka jing bah ngan hikai ye ki ban pen i kanuk sa bahai ke longdian mandien nang ne sakman kala sedang commission jong baden im ndey ba ikran tang marwe hang ni hai ni YouTube channel Henry kan sa urlong na kmi lenti kata ba ublay hi un sapun urlong ban kan sa ketik ke jingkran jong badang ya kita kibrio kibadon kaman sim babha kaman badon kamon babha ban yarap ban nda habang ide kumta kamut ka ilang sa lang jongi kan sa yang rasong lang ba ka jingkar ku jong blay trekan rat ti mentangan puli no na ka kita pawar na ka lunong kebalai kedukot ke ban rio token mau silenter jing em token mau ya u silenter jing em ban mau un pensuk pensanyi pi wat jus ngau start yala dia wat jus ngau start yala dia to ting buram ya utrai ba to pet yap na ka jing sniu kani kan wanra jing kot ya kamet jong pi bat ka jing aram ya kisiing jong pi to le buram ya utrai da ka spa jong pi da kiso nongkong jong ki jing thong jong pi te kumta ki thiar jong pi ken sadap miar bat ki krahe ken sakaan da ka wan ko khun waju nyau ben ya kejing hikai utrai ne waju sngo salia ya kejing sneng jung u naba utrai umai ya uba usngo i kumbale ukpa ya la ukhun ba i suk ubri ubalap ya kejing stan suk ubayo ya kejing sngo thu naba kham mantoy bayo ya ka bani karupa kham poida maka bani kaksiar ka kham koridor bania ki paila bat ki mau koridor jong pi kimla bani rangkat batka kabat hakakti kamon jongka ya kejing im bajalan kabajalan bar kati kadiang kabat ya kaspa bat kaburam kilenti jongka kipen sngo bha kilenti ya jongka baro kisngo kipen sngo hun kalong uding kejing im ya kitu kibayo bat ya ka lakhot kibasuk ya kitu baro kibabat skak ya ka da kejing start utrai ulasengi keperthei da kejing sampang ula penyang ya ki beneng da kejing tip ula pen kersoy ya ki umpodio bat kilao ki penhap ya ku umjer kokun to bat triang ya kejing start bisar bat ya kejing husiar watsya bakin jengai na ki khmat jongpi te kin salong kejing im ya ke mensim jongpi bat ukpieng ya urendang jongpi kumta phin ya suk mensim bat ka kejat jongpi kan jenthut haba pisyong phin don jing tieng haba pithia phin yo thia kanjai wat tieng ya kejing serkhei bakan san lemne haba kejing jot kalap ya ki basniu naba utrai unlong kejing singan jongpi bat un penjengai ya ki kejat jongpi na userwia wat benut ban le subun ya ki bakarpan haba don ya kalat ban ai wat juong ya la upara marjan kino sawan biang la sai an saya pej wajumlian ban le kumta lada pila ban le no menta waju thaubu snio persya yala upara marjan haba usong suk song san bat phi waju kroy ya kaja banno khlem daw haba om syamla le snio AAUP wajumlian ban le kumta waju roha yakiru dakan bat wat teneng ya ki akor le jongki naba utrai wi segment ikiru kendriang Henry ki bahok usani alut kajing tim utrai ka hiar halor kaying jong kirusnio kamut kitu ki baben bakho ki bapenok mensim ki batim batla ki bakran tomet ki bakran si kran sang kamut kajing tim jong utrai ka hiar halor jongki kamut kinong bisni brio kinong ben brio nang ta kinong keno snio kinong kinong ya subut snio kamut kinong ya kinong ya sela snio kinong ya sela snio waju pet yaki waju skap yaki ti kajing tem jong ublay pede ka hiar halor jong kitu kiba sela snio kitu kiba thawbut snio kiba plan snio kiba don kajing mut kiba kumta kiba kendriang ti kemut kajing tem jong utrai ublay ka hiar halor jong kayeng jong kiru snio Henry ukarku ya kajakasyong jong kiba hong uben ya kiru kenceleng kiba kenceleng nyeru balik kenceleng balik kumne kumtai kemut
uben yeki sto Henry uthe jingker khu yeki bas ngurin kibasta kiyo benta da kaburam Henry kiri ubi kin kit jingja buram kani kajutang ublay kani kaktin ublay ngasngungu ya ublay ti menta kanuksa kalong bet haba fitre ye kakam haba piriang shua marsnya dep tung dep tep aingu ublay terkenra na kabenta bang unkar khu ya kijing tung jing tep ba fi pilatrai sitom dua ya u le kanyam karukom nang ta ublay un sakar khu ya ki e ba ro khoj ki ba fi pilatrai sitom dalaki ti dalaki kijat jongpi dalaki jing trai sitom jongpi dalako msap jongpi ublay un sak sngap ya kata kajing dua ba kajing kerpat jongpi bat ublay un sate jingkar khu halor kita kajing rep jing riang jongpi ndala dep ka nda haba phira dep thung dep tap lami sa kita ki so ki pa ki la biang kata karo jingrap tongpi ki so nongkong aingu ya ublay terkendra ba ule kenyam korukom na ka benta ki so nongkong ai se ublay bat kata kamot da ka ba philik phaduai la ne phi lik aingu aidami ublay ha unu nong penduai jongpi khanang ba undup le kenyam korukom na ka benta ki so nongkong jongpi ban aingu ya ublay te nda phile kumta kamot ka ek baro ka ba phi phila bansiat nadu kmensiam jongpi ka jinget jongpi nadu ka jinget haladi hala ka jinget lajong kamot haunu no uba phi ngobet kamot kata kade ka ba karukom hi ka bajule nadu kilong suaman suajongi kamot ngi ade kapor ka ayom ot kamot habal ade ka ayom ot kamot ngin aingu yublay terkenrat na ka benta ba ula ayengi u jingtung jingtap lane uta u jingrap jingriang jongi na ka benta ka jingpha kamot dale ya kanyam karukom ban aingu aidam yublay bat haman la ka jingle ka jingkam jongi kadon la ka jingmot deina kata katau ba phimde ban do jingkerman ti haba pitre pikta aru menstep pilit bela subuh pemhabakit daju mari trimesteri ba ublay un pelat yang ina ke jingma jing mersa habangi training kita ba ublay hi un teplot ya ki jingle ki jingkam jungi boro aingu ublay shwa ba filmi na la yang sem kamot ba ublay un tep ya kata ka tre ka kata ka jongpi te ublay un sathe jingker ku ya pi un sa ai ka kamai ka ji pi ko bit ba biang te shwa ba pintia aru wat kalet ban aingu aidam ublay namar ba phira trei bro chisngi phila ublay la dai phi ban lait ke jingma jing mansaw ti shwa ban thiaru aingu aidam ublay kata ka de ka rukom ka ba yangi ubrio ni de ban aingu aidam ublay na ka ban ta ba ula dai yangi baru chisngi ban lait ke jingma jing mansaw la ne ba aingi ka kam ka jam ka kamai ka ji bo bit biang kata ka de ka rukom yangi ti deina kata kata balai ba ngan ong yipi ba iwe ngi hapan hikai ba ndang la don ka kamera ka ba kamhe ngan saring ngan salit shem introduce ye kito ki ba le ki jong ki kam la jong khanang bandup ai men sim ya ki patang bandang wan badi ki samla baklam kam humjam to bu ya la kathong phi ki samla baklam kam humjam phi ki samla ki ba la pendep ki jing puli ki ba pher handai phi dan ka jing langkhom ka jing mut perkhan ong pi ngila ban boycott ya ki no boro khot da ka ba ngi don ka we kata ka society ka ba bat be triang ya ka jing sisa bat le ka ba dei nei ti hang ta hi kalawe jongi kan salong ke bapernai ya ke pateng ke bansawan handre la da ngi ngine ye eksat di kumne haja kasyong te kemut kamdon jingmut wat mut hiru ba ubriu barius pa undon ke jing sngosen yang ngai pi ubriu baduk dena takadang ong ba utrai sukresu la ne kakten ublay ka ong kumne kamsuk ya ka ut pakanrung yo tulithalnya ban ya urus pa bandrung syaka hima kibeneng hima kabeneng kedina takadaw ba wat cha ilam bakla na marba kata kadi kalong ta ngi krani ka hok si ka hok nadu menno bat kan nosin pila yo hok kajing yo hok kan long be tangi beri badan pisah handai na marba pim sung thu pim la ban perkhat ya kata ba kadina kata kadaw handai ngi kran ya kata kajing long mrau ngi khlam rong mrau no udu brio jungi hi ba pelong mrau yangi na marba ulatan mrau ya kani mano tan mrau pi ki parabanget ki ong meno balong kanrat epi parabanget
Mano balong meraw. Parabanget. Day na takadaw ken. Henry ngan ong ipi lada pinget ya halade. Wat saya lam baklah no. Ndi man ko ngo ino. Ti tangkatahi kan scam la kanong rem jong pi. Ti man ta shwa bantay kayeng. Ti don kam kanong rem. Henry habam don kanong rem pin sna yeng hang no. Pin tay yeng hang no. Ti kanong rem kadai tik kata kajaka song ne. Kajaka ba pihak bantay. Ti kata kin kadai kanong rem. Ti kai kanong rem pan. Sa kanong rem pat kadon kampan. Kai kanong rem. Kata kanong rem kabanga ngamla ban pensai hang ni. So hang ni YouTube channel junga ngamla ban pensai haka secret society ngan pensai. Jadi na takadaw ba habang ngi kran ni khana ngi le ngi kam bon ba kinong ilam bakra. Henry popsie kalong na kongpong pan. Habang nga ni ahu blay kinong persian pat kinang bon. Manta kinong ben kisdang ban khandiat kamut kibriu kala sedang sai namar kajinget junga nganget bitang ahu blay. Jadi nang takadaw ba kalong da khongpong i kijing perkhat jung ubriu namar ubriu hi barok khoj u perkhat ala dia ba usngau start Henry kata kajing sngau start jung phi kalong le no ai namar hakmat jung ublay ujiet ya uba ublay u ibet omde ko majet ubriu kumba dan u kibahiyang sem jung amo ba sai la kata mem de ulong do wong ta mem de ulong do tengah ong kum no pitep ba ulong do pade bala jet ublay ha kata ro nang sai lam bakla jet ubriu ne ya ulong do ne jet ubriu ha ulang do sebom jukut ulang do sebom jukut umel ki sedek ti kamut tang uteh hi bejit tang ublay hi bejit takada wat sai lam bakla hanno sai lam bakla om dan ruwe ru banut ban ong ban yatai nia halor ke jutang barim Henry tang ka gospel ka jutang bathamai ani ke bunya ban yo yania rada phila ban jubab kawe pakawe ke jingkeli laning ini perkhat be ya ka jutang barim nei hang ta hi ngan so ong ipi phide gibri wala sai rada phimpat nut hi ban yatai nia ya ka jutang barim nei wat yalam bakla ya kita benrio jong ikon gibri nyutram ngadon manga ni an yalam manga ngatip manga phimla ro ban yalam bakla kumno ru wat thok su nang nei skman nemar da pithok te kemut ngan ring de video sto mano benut ban yatai ban nga yatai ni abe akhmat jung media lada phimnot ban yatai ni akhmat jung media wad yalam baklai u babi bathem wad yu yalam baklai ki briu jung ke jat ben rio namar bale ka jing thok ka jing syukur ngang latip lupa ha ka bakut te phin poi be ha kam politik si phin ye poi third ground sang balang second ground MDC first ground MLA kata kemut ada pule badang nadu mensua kai ke jingle ke jingkam namar kitan kisang balang ru boong ba ki ong kum demo ba ani kamar ba mardi ene ka khalam kiyo na ngana ni thit piat menien gasngi ngakeli ko we dukan jung dukhar uang san phau yu piat ngakeli ko we uang sau phau are bhai कैसा हुआ है गवर्नमेंट रेट तो हुआ बोला दाम भी नहीं बढ़ गया अभी तो कैसा हुआ उधर में 40 रुपया उधर में 50 रुपया तो गवर्नमेंट रेट पे दिखाओ प्राइस लिस्ट में दिखाओ वो भाई कुछ भी नहीं है तिकुमनो usum halang pada utip ba umar ba mardi uklam kiyo haba nong siu nong pet hayo wan siu man kasngi tip semua ba ka kiyo ne kam kiyo wah adi kadi katamo kabut adi tengah ngasong thu ba uni ai tôi dengar le kumta layu i bahai ba deng dena takada ba balai ba kani kai kajinglong tren namar balai nda phi le kumto da phi le kumto te ubarit pada dakio ko marba mardi te lute par ibjat menri lojong am ten le am no pan habsu sngap dena takada ong ya ka ka ba ibadang ikran pisngu tu Henry Piepen PS tu Henry Piepen donut ma pinang kwa ahiru ban yalam bakla pinang kwa ahiru msungtu bakla pinang kwa burom pinang kwa nam pinang kwa ahiru ba long kapten pinang kwa ahiru ban long sim pinang kwa ban long kenran Henry ngan ong ipi long le no te long le no nang ni sakman namar balai ki to baro khot ki kam ki lakot te mdan jingmut su dena takada balai ngasarwa tu jirwa jung amitab ham chut bol te het man ta he
हम झूठ बोलते हैं मानता है, लोग झूठ बोलते हैं मानता नहीं, हम झूठ बोलते हैं मानता है. Mafi ban pan map nga kloy mo ngal da pi ong be banga kran nga thok nei ngang ong hot nga thok map ya nga kloy ban pan map hende ki tu pede ki ba thok plen ru nei ban pan map pede kim nuot da kim tre hiru ban pan map ten le mno pat ya perkat di bi pa ba ya perkat hi pi ki ba pe ikni ki tu sana jonga हम झूठ बोलते हैं मानता है, लोग झूठ बोलते हैं मानता नहीं. ten le mno pat haba pi mi asmo thu te te dena kata kata bahala marway nga perkat ya ka ka baka experience junga ka banga nga adon nei handre nga tre ki kam ngam haja bing nga jengmut perkat junga mla re penon kami ki kam handre ban tre pede mendon brio badeng pede marway sa bit marway bet handre da kran marway ban ya fight badeng ban ya tiny out badeng kim ya nut tang baki keno pede bo badeng di krislam le ti kum kata ka jinget kemut don pertai kum kata ka jing yalam bakla kemut don pertai tengim le rahanya dah kamat jong kiwi kijat benrio ngiong pede ba ka di kijat benrio batik brio tiplay hendrei ka jinglong pede ba kum ni syar ki ben ki brio na baru hendrei ngim sung tho pat ya berngam ya berngam ya le ya khang ga yau sukar peu su ri hura su yu pede khamdon jing sai ra kata ka jing ki kata ka jing huri hura ka wei rum pat sisu ora kataro na kwa amni le baklapat pan ye le huri hura pat nang kwa amni lam baklapat ye ki pat ba ki kon ko bri nyutram ki baduk ki batoy ki bajenjar ba bala ba sistom balanot ki kon swet ki kon rangli nang ta ki ru kan the ki bakit kon rei bon ki long le no ei saka ei pat nang kren saka ei pat nang perkhat kai jeng songkha khana ka bampat sngotu pat dei por 4 tiep nong rem 4 tiep nang basa ka kemi ukpa la armet klem kpa tin lem no pat kaya jahi nemar bali bombiang ke society bombiang kata ka imlang salang bombiang kita kinong ilam bombiang nadong sadong tak jing duna sudah kat basyo bapai ten bisar kumno ya ka jat benrio hap bisar suai ka jong ka yeng ka sem em Henry ka jingi rap lem ka jing sngosen elem kadon ka jingi tip lem kadon dena kata ba ngaha ban ya kum ubri bos ngotu bat ngaha ban perkat hala ijing sngotu te kumno ban yarap lem te kemut ngahap long ru ba bunya ngahap ban pen iru ya ka jing sisa ngahap sneng ngap kra ru da kiyat bakla ngahap dom ru hateng badina kata ba lada ngim dom ngim mai ngi ngap te kemut kibriu kisngo bet ba amdan chu mano ba kran bakraw ba sneng bakraw ki handre haba sneng bakraw kibon ru kiba lakla kiba sngoto ngana kran yu to khna nang hakini kisngiru to khna di drops ong pi im kane kajing im hadu philayat baklaya dia hatu phimla shu seban kala wang nang di dawai menta tingim di benyo ben ya la kajat benrio lojong dadi ubadi kiat ne ubadi drops ne ubadi kenjan ne ubadi ai hendrai ni di ban kran kin persong thu ken kran khmat ken bali phimnut ban kran khmat phe kran pat hari te waju ngap ya ubrio haba ngale kan ngono jaka mo ngan ong ipi ngap ha prolong ngale kan ngono jaka na kran manga kimelat angres kan tien kimelat jubab ra ndala ale ngap tu me steng klik me tu me bit me ngap itu me kumta phi pede waju di ngap kumi kita kibrio ba ong ta namar da phi ngap ya kita kibrio ba ong ta kiti kito higino penjot jong phi badena kata bali ban ya kran mar khmat kimnut handre hari kiben bat kato ke di jinglong jong kajat benrio jongi bangi sano arsut khamla utu ubaben hadien baben nadien bomnut ban kran mar khmat bani ubrio bakran hakmat pat bakran plak hakmat ti khamla kito kin kinong penjot an ong ipi pimias ngotu te kinong penjot kidi gitu ken bomnut bakran hakmat bas suben sukho bede handre pi haban kiar kumna kitu kajat benrio pat ada pinang ban le kumta hakal ti jong kajing im jong pi pin salai naki ru kijing sa ilam bakla handre lada piru pinang long kumta he kumbalong kitu te kemut piru pinang jot he ala kisngi dena takada waju snowet haba ngakran ya kanong jing sisa pia sungut pisu pe tengki kemat ban jubab kran teng
halamar bai nga skol eran ban kran beriu ru takadau ba ban paria than ru apor baterai bakta athan asap ban man ngale ubi don tek tang pade namar khanang baki beriu kilong pa arsam kidar bon kiru arsap pade ngale khanang pan karong do kumoi pan ngapar ya ngal sung set ngale yu henry ngan ong ipi ban tip ya kadau tan rajung beriu nei dan kam hitang ban ikran markman henry ngan ong ipi media te nganom ai nombor ini no da pipan ro henry wan be hayau wani kendo kali ni gideng song yau hai badeng isong badeng do terang isong ngan sai kendo markman ada kami kendo markman nganom la ban ai nomor phone ini no ro kadena takadau tangi kibanganga ai tang katahi nga ai da kajing song thu bat lada kimtep kin phone hi nga henry ban ha media bangan ai nomor ngamju ara bat del da kiben makanar ni ngamju sngawi era mari aben ni yupat le raj mano pikiran song thu le raj mano le raj mangase haba ngai la dengam de ran phile ran hi phia comments nga labla ang to ki bro khoi bale ngale bakala mangase ban comments kum tu phi comments ti phi dep ken kitu ki bal ai vaksin ru ki ong ba bari kum tam ta phi abi ti dep ken na yap dep ken namar bale nga ong khanang kum ta nga ngam la ra ban bori no ya so tu hi ken ya perkhat hi ken da sung tu ba ngakran ni ka ya ka badai le ne ka jing sisa perkhat i ma phi lada phi sngo persya ru perkhat ala de ken mde ken man comments labla handel de phi comments labla ru ngap de ngam ju pet itu comments ngata su pet tuk tak ntong la de itu ngaken kum ki exo gitu ngam ju pet ya kam don jumut hiru kamut ki don ki breu pede ki bakwa mcet boy lada ki pendom khanang kum tu namar ki kwa mcet boy kamut ba ki kwa ban tip iki boy jonga handre ngap de ngal de tip lupa ya kita ki jing le jing kam jong phi ngal de tip lupa takadau ngam tre ban reply ngam ya tu iru kadena takadau ka jing start hi ka ba ai do ublei ka pher na ka jing start jung kibriyo ka jing start jung ubriyo ni ublei lo adaptive lon badena takadau ba ya ki ba arsap ya ki nung ilam bakla ya ki briyo ba bayat kan riang ublei hi unom skap lele andre ya ka jing duai jong ubriyo ubashania met ban musim ha ublei ukoloi ban skap bat ya ka jing duai jong ki baduk ki barangli ki konswet ublei ukoloi ban skap dena takadau ba ki jing hi kai hi haba phi snotho ba kapan man to ye phi te like share subscribe ngan ong ipi baro khoj ki ba kersan ni ka youtube channel jonga ngamla klem da yero ipi ngamla klem da ai kataka kentien ba ngada sngohun ka masiam nadu kado no jonga namar bale na hadin jong ka jingklat no jong email ipa kamot ngalong bai marwai kumni takadau nadu mencual ngalong bai marwai kumni ngalong bai kumni judan batip ra adon problem eu handre nga comment pat yakani ka jinglong namar bale ba ka jingprang jong ublei hi ya ubrio na kapor kakala kajing im te handrei ngala yat ki pau snem arp santali ki snem nga yat tik kum ubi le klumar yat ka so tha handrei ha ka bakot de image ila so tho ba shwa kapor ba indai no iwan ni kai biang penkan ma biang ka to jinglong barim jonga bat ya kata jinglong basida jonga bat hadin nang to ndai la khan kani hi ka jing em ka bai la kran personal yang personal hakmat jonga so bai in no kani asa anga takadau ipai don hang ni email don hang ni ublei udon hang ni dena takadau tang te hi batim ti ka ke bro khon ka ba ngang kran ngale ngakam nganget bet kali ke jingla jong ublei ni re jingla jonga ndi jingla jonga jadi nak takadau nganget scam ya la dia ba ngade tang ubrio ngamla ban le kini ki barok khan handre nganget scam ba ublei hi tip kamba ki barok de nak takadau ba nga sngok tanat nga sngok komen ya ka ek ba ublei wana ka jing im jonga upanya ka jing im jonga na komen ti nang ni sakhamat phi barok ki khon ka bri nyo tram da ka jing isne jong ublei ngan sahikai ki ba tempat ju siam mano kata nga kemi lenti ba ublei unle kata na ka menta ki kon ka bri trap te baro ki banrio ka parthei kumba ki kran jot ki kran ben ya ka jat banrio jungi ban da khang pong hi kan sakala kata baro bat ki haban mane kalai ka banrio jungi
bat kisawan kio atau lum khoi lum kentang jong kani kejat benriu jongi namar ngila sya thok ngi salong kumi ngila sya thok kata kadau la syai hadin jong ka jingkut kini ki ike ibro mano ban ajuba ya kitu kumen sim ki barale mano ban ndon jingkit kali ya kitu ki men sim ki barale kani hi tang ublei hi batem ya kitu ki bathok ba syukur ublei unnam ma pra namar ba phimla ban pensya helor jong kata namar phi kwa ban kani no ya kabor jong ublei terkan rat ublei hi un satakor pi ublei hi unnam pelat jam re pi kinong thok kinong syukur denak takatau ya ka e ka ba phi atep sa like share subscribe ya kani ka YouTube channel jonga namar balei nga im lang ba jong phi im lang ba jonga da ka jingi trelang da ka jingi kersan dem iwe ni la pan ya ai men sim iwe ya kan te iwe prabaduk prabai jenjar nice ngap ya ki nai pet ya ka taka spa ka pau jung kiwe 100 to pet yala dia to perkhat yala dia kumno bafin scam la kanurim kumno bafin scam halaki yang kisam te tang katai te tang kini kentien ko blei siboni fi bro